satang katu kat ni sngi satang katu kat ni benai ngin sa pengkut no ya uni usnem kat nungut na preng jompi kibala bu ya ga resolution bakane ngan pendep menta usnem kane ngan pendep menta usnem Henry hado mentaro ya kata ka aka ke bangila temu ya kata ka aka ke bangila plan ngim shamala mempendep ya ka lada ka jia kumta hakal jikim jompi ha uni usnem kane ke video kalong ke video ke badai biang nak menta jompi tu ale mentakas ngin pet yaki katu katne ke jinglong ki bangi haban le hakini ki kende benai ki ban sawan kanang ba ka jingim jongi kan long ka jingim ke ba hakamat ban ya ka jingim ke bang laim bara shikata usnem umpat kut kapor kampat dir nak menta jongi ban stang ya ka aka ke batamai hakane ke video jonga mentakasi ngan IP yaki shipotli ki jinglong ki ba lada pinle nado mentakasi hadu bandakut joni usnem shishangan ongi pi baka jingim jempi kalong kham shakmat ban ya ka jingim jongpi ka bapila juim baro shikata tungin stang ka jinglong ka banangkong ka bapi haban develop haga jingim jempi man lagasngi ka de ka jingduai man lagas step haga por bapi kitia bu ya ka we ka por bu ya ka we ka jaka bapin duai tang bakan mau ya kene hakapor bangi duai syoble ngimde tang ban syukran syoble Henry artat ngide ban sngap ro ka ke ba uble udon ban keren ya ka jigim jonge namar kane ke jia bonsin ha ka jigim jonge kung ke beru nge duai yai duai syai duai syoble Henry ngimdu sngapat ka ba uble udon ban keren ya ka jigim ke jongpe ti perlok ke be ke jonga nado mentagasngi hakapor bab hiduai syoble tu sngap artat ka baga ktin jongle ka don man keren ya ka jim ka jongpi kumbaga ktin ko ong wat juduai syoble ba uble un penjem ya ka jim ka jongi ba uble un pensuk ya ka jim jongi Henry tongin duai ya uble ban yo ya ka bor jong ka jingklan ba la ka jing kinuan katno ha ka jim jongi ngin long kibru kibayane ka baar bo ya ka target bu ya ka goal haka jim jempi hagani ki binai ki bansawan haswa bau ne usnem unsakut hot haka basdang jong ne usnem ila don ya ka resolution ila don ya ka plan bakane ngin sapendap kane ngin sapendap Henry ja haka jim jongi ka bangim la pendap ya kata ka ka bangila temu ya kata ka ka bangila plan Henry ngan ongi pi ba haka por bangi set ya kanu ka target hakapor bange set ya kanu ka goal ka jongi kan mau ya kini kisantli ki kintin ka baki khot smart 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 S kamut specific hakapor bangi bo ya kanu ka target ya kanu ka thong ngide ban long specific kane ngade ban yo kate ngade ban yo set a specific goal in your life kabaar kata goal kabangnya set kade ban long kaba ngila ban thau kabaki khot immeasurable ngide ban don ya kata jing thau bakata ngide ban yo om shem lamut ba kat bangi yo ru kabyang be Henry ngide ban long specific but kade ban long measurable kabalai kade ban long achievable bonsin haka jigem jingi haka por bangim bo ya kanu ka target haka por ka bangim bo ya kanu ka thong ka bangin kot haka jigem jingi Henry ngim bo ya ki thong ki ba he ba ki ba ngim la ban kot haka jigem jingi ngan ongi pi ngim dei ban le kumta ngi dei ban set ya kata ka goal ka balong achievable ka ba ngi la ban kot ka bangin la ban yo shubu menta pi yo san lane shipo hajar haka shipnai bat pi set ya kata goal next month ngan yo arlak lene lailak haga shibnai hatu kata kala ban urlong nginde ban set ya kata goal kaba ngila ban achieve shubom ta fi yo san lene shipo hajar next month pi set ya ka target khatsan lene arpo hajar da ka bosuk ngila ban achieve ya kata ka ka bangila thmu haga jim jangi udak ubasau R stands for relevant hakapor bangi bo ya kanu ka thong bo ya kanu ka goal haga jigim jongi ngide ban set ya ka kat kum kata ka skill ka bangi don kat kum kata ka jingnang ka jing start ka bangi don it should be relevant with what I am doing right now
abakado ka time bon ngini ban bu ya ka fix time bahapo jong katapor hapo jong uta ubanai ngan ban achieve ya kani kata ken kabaki khot setting a perfect goal SMART smart goal. Next kabangi ban kami kadai ka physical exercise nalor kata ka jingbam kabakan jaman sem kabangi tei ya ka men sem jengi nalor jong kata ka goal kabangi la set ni don kam ban kami ya ka met ka jongi namar lada ka met jongi ka long ka batlot lada ka met jongi kam long ka baklan ngim la ban poi sya kata ka thong ka bangila thamu ka jim jongi ngim la ban duai bha shaubele lada ka met jongi ka long ka met ka bashito Henry lada ngi exercise ya ka met jongi man lagasngi bo no daga thong ba man lagasngi arpo menit lene shiteng nganta lene shi ganta ngan exercise nak mata jong ka met ka jonga but dak balik kum ni shisha ngan ong pipa ka met jong pi kan long ka met ka baklan ba kita ka jingpang ke berit kim la ban len shop ya ka met jong pi but dak balik kum ni shisha pi la ban achieve ya ka ta goal ka ba plat mu ban kot ha ka jim jong pi ka banta ka basau book reading pule ya ki kot ki bala ban pen kentiu ya ka jim jong pi ka la ban de ka bible kila bandi ki self help book ki bala ban penkentiu ya ka jim jong pi double ban ya ka ka bapidan menta next ka benta ka basan upgrading your skill fila bandon kanu ka skill ha ka jim jong pi don na plan pi ki badon kata ka sab bani le kai football don na plan pi ki badon ka sab ban draw don na plan pi ki badon ka sab ban keren don na plan pi ki badon ka sab ban pule don na plan jopi ki badan ka sap ban yet ho khana bat kumta ter upgrade ya kata ka skill ka baphidan bat bonsin ban upgrade ya ka skill jongi ni hap ban siu ya kanong kala bande da ka por kanong kala bande da ka pisa idei ban siu spa ya kata ka ka bangidon khanang ba kan improve khanang ba kata ka jingnang jing start ka bangidon kan upgrade lada don na plan jopi ki beton kata ka jing thumu ban keren haka jaka ba kala bandi haying mani kala bandi haying klop kala bandi haying school lani hakino ki benta haka jing jopi lada fidon ya kan skill ban express kumno ban keren haka jaka ba ngan ongi phi ba ki jing haka jing jopi shitting fila ban solve yiki fila ban enroll yelade nak beta jong ni ka course ka jonga hakaba nga ai ya kata ka hikai kumno bapin long kita ki nongkren haka jaka ba kala bande hayeng mane kala bande hayeng school kala bande hakino kuno ke benta haka jim jpi ngan ip ya ka hikai up to z kumno bapin pengkre ya kata ka jingkren jpi mat kumno bapin kren bat ki bru bat nalor nanta manla upanai shisen lani arsen shibanai ngiju penlong ya ka live session hakaba nga ai ya ka hikai kumno bagin long kita kinongkren haka jakaba enroll ya lade nakamta jungani course kabenta kaba hendru ki jingbam ki batei ya ka metjungi nalor jong kita ki jingbam ki batei ya ka men sem jungi ki batei ya ka jimbut ka jimper khat jungi nalor jong kita ke physical exercise ke bantei ya ka met jongi ni don kamru ya ka jingbam ke bantei ya ka met ka jongi eat healthy think better to bam ya ka jingbam ke bantei ya ka met jong pi bat to perkhat ya ka jumut ke jim perkhat ke bantei ya ka jumut ke jim perkhat mat ke bantei ya ka men sem jong pi kumta ka don kam yangi bangin nang kumno bangin bam kanang bagata ka jimbam ka bangin bam kan te ya ka matjangi habang nga ong ni eat healthy kamut ngide ban kier nang ka jimbam ki ban pensniu ya ka matjangi habang nga ong ni ki jimbam ki te ya ka matjangi ngide ban perkhat ba kum kino ke ja jimbam ki ban te ya ka matjangi don kija jingbam kiba ladangi bam kite ya ka jumot ki jumper khanjingi don kija jingbam kiba ladangin bam kante ya ki we ki de khot met jungi ban pengklanjingi ban mare ki ban pengkla ya ka met ka jongi bani le persya ya ka jimpang jing hitam ki bonjai kier kat papila na ki jingbam ka baki khot ki jong food ki ba penbon aset ya ka met jongi kier na kita ki jingbam ki bangi tip ba ladangin bam ya kum kini ki jingbam kan pensnyu kan pentron ya kan menjongi nangta kabenta kabahanyo limit your social media habang ngaong hangni limit your social media kamut bangi de ban penjengai yalade shipor
Hashwaban pengkut yaw ni usnem na ki social media. Wat penlutan ya kapor jengi hapo jongki social media haki eki kamkai. Hashwa bangin online lani hashwa bangin bat ya ka phone jengi to make it clear haka jimut ke jing perkhat jengi what is my purpose of going into the social media. Ka jing thmu jonga manta kasngi bangan wan hapo jong ka social media. Nga ai jimut ipi what julet hapo jong ka social media daka jing thmu daka jimut ban penbiria ila de Henry to wan hapo jong ka social media nagbanta banang nagbanta ban lum ya ka jing nang jing start for the educational purpose, not for the entertainment purpose. Namar ka social media lada finang ban pendon kam bahaya ka kan ban bahaya ka JHP Henry lada pim nang ban pendon kam ya ka social media kan pentron ya ka JMJP kala ban yalam ya ka JMJP syaka stress ka depression namar lada ngi pethan ya ka social media lada ngi pethan ya ka jingriam ka jingbet jong ki parot jing habo jong ka social media lada ngi pethan ya ka jingle lenti ya ka jingwan lenti jong ki parot jing habo jong ka social media ka jing pen i jong ki ya ka jingbam ka bagi bam ya ka jing i ka bagi don rengkat pat kita ki partner jong ki ultimately ngin persyang ban nujor in persyang ban compare ya ka jigim jengi bat ka jigim jengi bat hangta kan wan kata ka jings ngopo ba tip ngale bakala ayu ka jigim jenga banga sakut kumne ko mangalong pej uti uperlot jenga mensyuah ka por ka banginang le school ulong kumto menta ulong kumte ha ka jigim jenga pat mensyuah ngalong kumto mentang ngalong kumne hangta kawan kata ka comparison hapdeng ka jigim jengi bar ka jigim jong kita kiba ngi kendu ha ka jigim jengi. 4 kita kibangi page hapo jongka social media nakata daw ngong pi to care ship hang na ke social media kan mau ya ka goal jongpi ka ba phila set mene hato kane ke ka banga page mentaga singi hato ka la ne em ban yala menga sya kata ka thong ka banga thmuan poi haswa bang kut news nem kata ka thong kata ka jing thu ka la bande ka spa ka la bande ka jing i ka la bande ka relationship bat ki khon kikti rengkat bat ki bahaya ngasam jingi bat kuwe Benta ka bapra surround yourself with a good people. Habang ong hang good people namar kaktin ko ong lada fidon rengkat bat saungut kibru kibarem kakerteng jong uta unong rem ubasan kande kajongpi. Henry lada fidon rengkat bat saungut kibru kibajop kakerteng jong uta unong job ubasan kande kajongpi. Kumtangan ong pi surround yourself with people who have a clear vision, who have a positive mindset, but kiba ai ben sim kiba ai jimut ipi nakapor wat judan rengkat bar kita kibru kiba penduk men sim ipi lada pi persyang ban lek ya kan nunggu kam ka jing ipi ken ong ipi pi balai pila ini kam pimla ban job kiba yai penduk men sim ka ketin ko ong ka bahaya nga ban persyang bat ban rem ban ya ka ba syongkop klem da persyang. It is better for me to try and fail than not to try at all. Manu batip yo ladangan le jaga ni kam ngalap kot cakata ka jing thmu ka bang thmu ka jim jenga ngatip ba ladang persyang ngalap ban job ngalap ban rep Henry ladang ngam persyang tang ka we ngatip da ka basisya ngamla ban long unong job ka benta ka bakhandai be grateful long pi kibru kibas ngongo ka jing ngongo ka long ka we na ki benta ka bakrau bar ka bakong santam ha ka jim jengi kung kibru ketem harang ki ong gratitude to long pi kibru kibas ngongo bat lada fimdon ro haka jim jupi ban ngongo adles ngongo ya ka jing ring mensim ya ka jing penhiar mensim ka bapidon ka bapiyo mentakas ngi ngongo na kamta jong kimi ki pa jupi ngongo na menta jong ka lok lani na menta jong lok jong pi ngongo na menta jong ki khon jupi ngongo na menta jong ki parlot jupi ngongo na menta jong ka kam ka bapitre ngongo bat ngongo ya ka ka bapi kendu haka jim jupi lada fiyat halenti Fio iba kibiru ki sar ki pengkhot ya ka lenti ka baphiat to sngaungu na ka menta jong gitu kibiru namar dei namar jong ki ka to ka lenti ka baphiat ka khot kumni ko makalong ka benta ka bakhado bat ka benta ka bakongsan ngila pan ong ka we na ki benta ka bakongsan ha ga jim jongi bar ka takalong ka jing yo thia bon sen ha ga jim jongi kum kibiru ha ga jing tre ha ga jing kata jongi ha ga ta ga jing bon kam jongi ha ga ta ga jing perkhat jongi ka babun jai ngidu thia bat ni reduce le ngi pendunano ya kata kapor banyo dia
ngan ongi pi ngimde ban le kumta ngide ban khenkor ya kapor bangithia at least Henry lani praganta shisngi ngide ban yothia namar ladangi yothia bha hangta ken ngila ban kendit bha Allah Simon step but lada ngila ban kendit bha la Simon step ngila ban pendep ya kita ki ba ngila dep ban jagran ngado ka pen ban kong hadu ka pen ka ba kendai kumta ngan ongi pi penkut ya ka sngi ka jongpi ba ka jing sngo man but ka jing sngo but lada pi penkut ya ka sngi jongpi da ka jing sngo shisha ngan ongi pi ba la shai ka sngi jongpi ka long ka sngi ka ba parnai kini kilong shipau teli ki jinlong ki basuk bha ki ba lada ngin pendep haga jigim jingi shisha ngan ong pi ba ka jigim jpi kan long ka jigim ka bajab ba lada pilawan bot ya gani ka rutin tang shipnai klem jing bentut klem jing penwit shisha ngan ong pi ba ka jigim jpi kan long ka ba arsha shipau sha ba shispasha but shisha ngan ong pi ba pin long ki bro ki ba job haka jim pi ngin second do pi haka bi pat ki video that haduk the por bye bye stay safe